O ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei jong kane ka por kaba kynta. Ngi ainguh ïa ka jingbha bad ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Trai, uba ju don ryngkat ki por baroh, bad uba ju ïalam ïa ngi ki por baroh, uba ju hikai ïa ngi ha ki por baroh. Kane ka por kaba kynta ïa kaba ngi i ka jingbha bad ïa kata kaba U Blei u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. Nga ai ka burom ka jingïaroh sha U Blei baroh, U Blei jong nga, U Blei jong ngi U Jisu Khrist, u long ba dei ban ïoh ïa kata ka burom bad ka jingïaroh. Nga ai khublei ïeit ïa phi kiba ïeit ki jong U Jisu bad ki para bangeit baroh uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ha kane ka bynta ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Shuwa ngin poi ïa ka ktien jong U Blei, pyndem jingduwai. Trai, ïarap ïa ka jingim jong nga jong kane ka por. Hashwa A Blei kaba ngin sam ïa ka ktien jong me, don ryngkat lem bad ka jingim jong ngi. Blei, me nang rah shipor ha ka jingdon ryngkat jong me. Me nang ai ngi kynrad kata ka jingsngewthuh kaba dei biang bad ka jingshemphang kaba dei biang ïa ba ïadei katkum ka mon jong me. Kyrkhu ïa ngi baroh. Nga aiti ngi duwai ngi pan kane ka por kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ka bynta ïa kaba nga kwah ban ïa ai sha phi ban kata ka jingïasyllok jong kane ka por kaba kynta ba shaphang ba kane ka jingim jong nga la ka jingim jong phi la ka jingim jong ngi ïa kaba ngin pynsngewbha ïa U Blei. Ba ngin nang bad to ngin trei shitom, to ngin ïa leh shitom ban pynsngewbha ïa la ka jong u Kynrad, ban pynsngewbha ïa la jong U Blei. U Blei jong nga, U Blei jong phi, U Jisu Khrist. Ngin pynsngewbha ïa u. Da kumno U Blei un shem sngewbha ïa ka jingim jong nga bad ïa ka jingim jong phi? Da kumno ngin im, da kumno ngin leh ïa kaba U Blei u shem sngewbha? Bad da kumno ka rukom kaba U Blei u shem sngewbha ïa nga la ïa phi ïa ngi baroh lang? U Blei jong ngi U Jisu Khrist ba u long U Trai, u shem sngewbha ha ka jingkhuid, ha kata ka jingkhuid. Sngap. Dei te ka daw ka long ngi ki briew baroh, ngi bad baroh ngi donkam ban pynkhuid ïa lade bad ngin long kita kiba khuid ha ka jingim jong nga ka jong phi, bad ngin long kiba khuid ha ka dohnud jong ngi ïa kaba U Blei un shem sngewbha ïa ka jingim jong ngi. Sngap ngan pule na ka Gospel jong u Mathaios 5 lynnong na khot kaba 8, ki kyntien ba ong kumne: Suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Une U Blei jong ngi, une U Trai jong ngi, une U Syiem jong ngi, une u long uta u dei U Jisu Khrist. U shem sngewbha bad u sngewbha eh ka long ha ka jingkhuid, ha ka jingkhuid. Bad U Blei ba tip ïa ka dohnud, U Blei ba ïohi lut ïa ka dohnud, uba ïohi lut ïa nga ïa phi ïa ka wat namar u dei U Trai te. Baroh u ïohi lut ïa ka jingim jong nga jong phi. Ynda U Blei u ïohi ba ka dohnud jong ngi kan long kaba khuid, U Blei u ïohi, lada u ïohi ba ka jingim jong ngi kan long kaba khuid, bad u sngewbha ka jingim ka jong phi. Lada ka jingim jong phi kan long kaba khuid, lada ka dohnud ka jong phi kan long kaba khuid, U Blei u sngewbha. Bad kata ka jingshem sngewbha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga la ka jong phi, da kaba u kyrkhu ruh kumjuh. Sngap, ki kyntien kiba nyngkong dei ki kyntien jong ka jingkyrkhu. Ki kyntien jong ka jingkyrkhu kaba ong kumne: Suk kiba khuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. ka kyntien kaba mih na U Blei, ki kyntien ba la kren da U Blei, ki kyntien da ka jingsuk. Da ka jingsuk ïa uta uba khuid ka dohnud. U Blei u ong suk ïa uta uba khuid ka dohnud. Lada ka dohnud jong phi kan khuid, lada ka dohnud jong phi kan long kaba beit bad U Blei, lada ka dohnud jong ngi kan long kaba beit bad U Blei, lada ka dohnud jong ngi kan long kaba khuid ha khmat jong U Blei, U Blei u kyrkhu bad kata ka jingkyrkhu jong U Blei da kata ka jingsuk ka jong u. U ong suk te ma phi, suk phi kiba khuid ka dohnud, suk kita kiba khuid ka dohnud. Mut ba U Blei u kyrkhu ïa uta u briew na ka briew kaba khuid ka dohnud, u kyrkhu da kata ka jingsuk kaba kynja Blei ka jong u. U kyrkhu da kata ka jingsuk kaba kynja bneng jong u. U kyrkhu da kita ki jingkyrkhu kaba kynja Blei. U kyrkhu da kita ki jingkyrkhu kaba kynja bneng. U da kyrkhu kumjuh da kata ka jingsuk. Bad u ai kata ka jingsuk ïa kaba u ai lut. Namar U Blei u ïeit ïa ngi, namar U Blei u ïeit ïa phi. Bad ïa kata ka jingsuk ka jong u ïa kaba u ai lut ïa uwei pa uwei baroh uba khuid ka dohnud. Suk uba khuid ïa ka dohnud, naba un ïohi ïa U Blei. Une U Blei jong ngi u sngewbha eh, bad u shem sngewbha ka jingim jong ngi. Ka long lada ka dohnud jong ngi kan long ka khuid, bad ka jingim jong ngi kan long khuid, kane ka dei kaba U Blei u sngewbha eh ïa ngi. Kane ka long ka dei kaba U Blei u shem sngewbha ha ka jingim jong nga ka jong phi kum ki briew. Bad nga ïawer ïa phi, bad nga ïakyntu ïa phi baroh ki khun kiba ïeit, kiba siewspah ki jong U Blei, kiba ngeit ki jong U Jisu, kiba ïeit ïa U Jisu. Ngin tip bad ngin sngewthuh ba U Blei u sngewbha, bad U Blei jong nga jong phi u sngewbha, bad u shem sngewbha ha ka jingkhuid. Te ngi baroh kum ki briew ha ka pyrthei ngin pynkhuid ïa lade, bad ngin long kita ki briew kiba khuid, da ba ngin ong Trai, sait ïa nga, da ba ngin ong Trai, pynkhuid ïa nga, pynkhuid ïa ka dohnud jong nga Trai, pynkhuid ïa ka jingim jong nga. Ngin ïakhun bad ngin ïabeh sha kane ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi, ïa kaba U Blei ong ïa nga ïa phi, namar u shem sngew kaba U Blei ong ïa nga ïa phi, kumba u long ba khuid, ngi ruh ngin long kiba khuid. U Petros u ong ruh kumjuh na ka Petros banyngkong 1 lynnong dkhot ba 15 ong, kumba uta uba khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi kiba khuid ha ka jingim jinglong jong phi baroh sngap. Uta uba khot ïa nga sha kane ka jingkhuid u dei U Jisu. U Blei jong nga jong phi, une U Blei shisha, uta uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi. Shisha u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. Bad u khot ïa nga, u khot ïa phi sha kata ka jingkhuid ka jong u. Namar u ïeit ïa ngi u khot. Namar u sngewsynei ïa ngi u khot. Namar u sngewsynei, namar u ïeit ïa ngi u khot ïa nga lem ïa phi sha kata ka jingsuk kaba kynja Blei ka jong u. Sha kata kaba u la kular ïa nga ïa phi ki khun ki jong u. Sha kata kaba u sngewbha eh ka long ba ngi baroh ngin poi ha kata ka hima ka jong u. Dei te ka daw u khot ïa ngi sha kata ka jingkhuid ka jong u, ong, kumba uta uba khot ïa phi u long ba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid ha kata ka jingim jong phi. Ba ngin long kiba khuid ha ka jingim ka jong nga la ka jong phi, bad ki jinglong jong ngi kin long kiba khuid. Naduh shalong ngin long kiba khuid, ngin long kiba khuid, naduh shalong ngin long kiba khuid. U Blei u ïohi bad U Blei u tip ïa kata. Bad U Blei, haba U Blei u shem, haba U Blei u ïohi ba ngin long kiba khuid ha khmat jong u, haba U Blei u ïohi ba ka dohnud jong ngi kan long khuid ha khmat jong u, bad u sngewbha ka jingim jong phi, u sngewbha ka jingim jong nga ka jong phi, u shem ka jingsngewbha ha ka jingim jong ngi. Te lok ki lok baroh, U Blei u long uba khuid, u khot ïa ngi sha ka jingkhuid. Bad ynda ngi la wan ha ka jingkhuid jong U Blei, ynda ngi la don ha ka jingkhuid ka jong U Blei, ynda U Blei u ïohi ba ka dohnud jong ngi kan long kaba khuid, U Blei u kyrkhu ïa ngi da kata ka jingkyrkhu kaba kynja Blei ka jong u. U kyrkhu ïa ngi da kata ka jingsuk ka jong u. U kyrkhu ïa ngi da ka jingsuk kaba kynja bneng. Phin ïoh mad ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Phin ïoh mad ki kambah ka jong U Blei ruh kumjuh. Khlem pep phin ïoh mad ki kambah ka jong U Blei. Khlem pep phin ïoh mad ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei. Ïa kaba U Blei u ong ne, kiba khuid ka dohnud, kiba khuid ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. Sngap. Kiba khuid ka dohnud kin ïohi ïa U Blei, naba kin ïohi ïa U Blei. Kaba mut ba lada U Blei u shem sngewbha, lada U Blei u sngewbha ka jingim jong nga, lada U Blei u shem sngewbha ka jingim jong phi, lada U Blei u sngewbha ka jingim jong nga ka jong phi, U Blei ai ngi kita ki khmat kiba kynja mynsiem. U Blei ai ngi kita ki khmat kiba kynja mynsiem ïa kaba ngin ïohi ïa kata ka dur kaba bhabriew jong U Jisu, ïa kaba ngin i ïa kata ka dur kaba bhabriew jong U Jisu. Ynda ngi la ïoh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, ka dei ka jingai ka jong U Blei. Kane baroh ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ba ngi, lada U Blei ai ngi ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, lada ngi wad ngi shem, lada phi pan sngewsih ïa phi, phi tip ne em, lada phi wan phi ïoh, bad U Blei un ai phi ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, phin ïohi kata ka dur ba bhabriew jong U Jisu. Phin i ïa U Blei ruh, bad phin ïohi da kita ki khmat ba kynja mynsiem ki jong phi ïa ka bneng ruh. Phin ïohi da ki khmat ba kynja mynsiem ki jong phi ïa kata ka ri Kanaan ruh. Phin ïohi ïa kata ka dur ba bhabriew U Jisu. Phin ïohi ïa kata ka lynti, ka long kata ka lynti ïa nga lane ïa phi ba la pynkhreh ka long ban poi noh ha kata ka ri jong ka jingkular. Ong hangne, suk uta uba khuid ka dohnud phi. Suk uta uba khuid ka dohnud. Suk ma phi kiba khuid ka dohnud. Suk ma phi kiba khuid ha ka jingim jinglong. Suk ma phi, phi ïoh mad ka jingkyrkhu, phi ïoh pdiang ka jingkyrkhu, phi ïoh pdiang ka jingkyrkhu na U Blei, phin ïoh mad ka jingkyrkhu na U Blei, bad ïa kaba U Blei u kyrkhu ïa phi. Hangne ong ka ktien jong U Blei, da kata ka jingsuk kaba kynja Blei, da kata ka jingsuk kaba kynja bneng. Suk ma phi kiba khuid ka dohnud. Bad naba phin ïohi ïa U Blei. Kiba khuid ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. Katno ka jingsngew kordor, katno ka jingsngew thiang, katno kata ka jingsngew bang, lada ngi ïoh ban ïohi da ki khmat ba kynja mynsiem jong ngi ïa ka dur kaba bhabriew jong U Jisu. Bad lada ngi i da ki khmat ba kynja mynsiem jong ngi ïa kata ka bneng ruh, lada ngi don kita ki briew kiba khuid ka dohnud, bad ngin ïohi ïa U Jisu ba bhabriew, bad phin ïoh ruh kumjuh kata ka jingsngew thiang, kata ka jingsngew bang, kata ka jingshakri Blei, ïa ka phin sngew kordor ruh kata ka jingshakri Blei, phin sngew kordor ruh kata ka jingshakri Blei. Dei te ka daw ha kane ka por ka mynta nga ïawer, nga ïakyntu ïa phi, bad nga pynkynmaw ïa phi ki lok kiba ïeit baroh, to peit ïa lade, to ïeit ïa lade, hato ka dohnud jong ngi ka khuid ne em? Hato ka jingim jong ngi ka khuid ne em? Lada phi sngewthuh kaba mynta ka long ba, lada ngi sngewthuh mynta ka long ba, bunsien ka jingim jong ngi kam khuid, lane ka dohnud jong ngi kam khuid, ka mut lada ngi don kum kata, U Blei u sngewsih, bad U Blei u sngewsih ïa kaba U Blei u ïam na ka bynta ka jong phi ruh. Bad ha kane ka por kaba kynta, ïa kaba U Blei u khot ïa phi, ïa kaba U Blei u kwah ïa phi, ïa kaba phin pynkhuid noh ïa ka dohnud jong phi, ïa kaba phin pynkhuid noh ka jingim jinglong jong phi, ïa kaba ong Esekiel 36 dkhot kaba 25 ong, bad ngan synreit ïa phi da kane ka um khuid, ba phin khuid, bad phin long khuid na ki jingjakhlia jong phi, bad na ki blei thaw jong phi ngan pynkhuid ïa phi, u ong. Ngan pynkhuid ïa phi da kane ka um khuid. Mut ngi donkam, mut phi donkam, ba ngi donkam ban pynkhuid ïa lade. Da lade ba ngin ïaksaid ban wan ha U Jisu, ong Trai sait ïa nga, Trai pynkhuid ïa nga, pynkhuid ïa nga, ïa kaba nga sngewthuh ïa lade, kaba me sngewbha bad me shem sngewbha ha ka jingim jong nga, kata ka dohnud kaba khuid bad kata ka jingim kaba khuid. Kata kaba me sngewbha Trai, ong sait ïa nga, pynkhuid ïa nga, ïa kaba nga nang ban im ka jingim kaba khuid, ïa kaba nga nang pynkhuid ka dohnud jong nga, ba kan long ka dohnud jong nga ka dohnud kaba khuid, ïa kaba nga ïoh ban ïohi ïa me ruh kumjuh Trai. Kumba ong Hebru 12 dkhot ba 14, kumba ong, to beh brai phi ka jinglong suk. U briew baroh khlem ka jingpynkhuid um lah ban ïohi U Trai. Uno uno u briew lym da pynkhuid ïa lade, lym da pynkhuid ïa ka dohnud, lym da pynkhuid ïa ka jingim jinglong, lym da ngin pynkhuid ïa lade, ngim lah te ban ïohi ïa U Trai. Phim lah te ban ïohi ïa U Trai. Ha kata ka sngi ruh kumjuh ban poi shatei, phim lah ban ïohi ïa U Trai, bad ngim lah ban ïohi ïa U Trai. Dei te ka daw nangne nangno pa ba ngin pynkhuid ïa la ka jong ka jingim. Ngin pynkhuid ïa la ka dohnud. Pynkhuid ïa dohnud jong nga Trai. Pynkhuid ïa dohnud jong nga. Ngi donkam ka jingpynkhuid. Phi donkam ïa ka jingpynkhuid. Oh, shisha. Lada ngi phai phi tip ne em, ngi ki briew baroh ki dei ki briew ki bym biang. Ngi ki briew baroh ki dei ki briew bunsien bunsien ngi long kita ki briew ba dap tang da ka jingduna. Hynrei lada ngi sngewthuh ba ngim biang, hynrei ngin mareh ban pynbiang noh. Lada ngi sngewthuh ba ngi don ha ka jingduna, ba ngin ïakhun tyngeh ban pyndap. Ong Trai ïarap ïa nga ban ïaksaid da lade, ban ïaksaid da lade, ong Trai ïarap ïa nga ba ngan pyndap ïa jingduna jong nga. Lada nga i ba nga long u bym khuid, ngan ïakhun tyngeh ban pynkhuid. Lada ngi i ba ka dohnud jong ngi kam khuid, ngin ïakhun tyngeh ruh kumjuh ban pynkhuid, ban pan ka jingïarap na U Blei. Phi tip ne em, lada phi pan na U Blei, ong, lada phi pan da ka dohnud, phi pan da ka mynsiem jong phi, phi ïam lynñiar ha khmat jong U Blei. Kum u khunlung phin lynñiar ha khmat jong U Blei. Kum u khynnah phin ïam lynñiar ha khmat jong U Blei. Khlem pep te phin ïoh diang ka jingkyrkhu na U Blei. Khlem pep phin ïoh diang na ka jingkyrkhu jong U Blei. Phin ïoh diang ka jingkyrkhu na U Blei lada phin lynñiar lympat ha khmat jong U Blei. U Blei jong nga jong phi u khot te lada phi wan. U Blei jong nga jong phi u kwah te ïa phi, namar u donkam ïa phi. U donkam ïa phi ko lok ba ïeit. Une U Blei jong nga jong phi u donkam ïa phi. Lada phi kloi ban ai la ka jong ka jingim, U Blei pdiang sngewbha ïa phi. Une U Blei jong ngi u long ba bha. Une U Blei jong ngi u long ba dap da ka jingïeit. Une U Blei jong ngi ba shlei ka jingisynei. Une U Blei jong ngi um shah kawei ka mynsiem kan jot. Une U Blei jong nga jong phi ka long ïa, une U Blei u long ba bha namar ka jingkwah ka jong U Blei ban ai ka hima jong u ïa baroh. Ïa baroh ban ai ka hima ka jong u. Te lok ba ïeit, kane ka jingïasyllok ïa ba lyngkot jong kane ka por kaba kynta. U Blei u sngewbha bad u shem sngewbha ha uta uba khuid ka dohnud, bad uba khuid ka dohnud u ïoh diang bad u pdiang ïa ka jingkyrkhu kaba kynja Blei, ka jingsuk. U Blei kyrkhu ïa ka longïing ka jong phi bad ïa ka jingim jong phi. Bad haduh phin ïohi ïa U Blei sngap. U Blei u sngewbha ïa phi kiba khuid ka dohnud. U Blei u sngewbha ïa phi kiba khuid ka dohnud. Haduh u ai phi dei khmat ba kynja mynsiem ïa ka phi lah ban ïohi ïa ka dur babha briew U Jisu. O Trai jong nga, me long babha. Me long babha, me long bakhuid Trai. Trai, me long bakhuid, me long babha. U Blei un kyrkhu ïa phi ki paralok kiba ïeit ha U Trai. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor jong kane ka por kaba kynta. Te nga kwah ban duwai ha kane ka por na ka bynta ka jong phi. To ngin duwai. Trai, nga duwai Jisu ba ïeit. Ko Blei jong nga, na bynta ki lok ki jong kaba ïohsngew ïa kane ka jingkhot ka jong me ïa ngi. Ko Pa, me long bakhuid, me khot ïa ngi sha ka jingkhuid. Ïarap ïa ngi nang pynkhuid ïa lade. Kyrkhu ïa ki lok ki jor baroh kiba ïohsngew jong kane ka por, ïa kaba ngin ïohi ïa lade, ïa kaba ngin nang pynkhuid ruh kumjuh ïa lade. Kyrkhu jong kane ka por kaba kynta, nga aiti sha ngi a me Trai. Nga duwai a Blei, nga pan ïa me Kynrad ïa baroh. Kyrteng Jisu ha la ka rta ruh de. Amen. Amen. U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa phi sa shisien jong kane ka por kaba kynta. Amen. Amen. Amen.